Kene ke mas Bakhuid, yang tua ini pentai pindalis nong klau, but silti sya sotun, pentai jengkoi jengkia, pentai Persia nong kendri, para ke Sngi kaban nyopau, pentai ke Sngi, naga pentai umay buan pen Saitjaiñ do, pentai jengkoi jengkia, naga pentai Justi Sailang Karpan, kong Iriun Maulong, kun san ngot bakin yo ya gicing kerku jung blay ra gicing im jung ki si bijing was dang mas Bakhuid nang bar si spa ar Kakatanguk pa badukun badaman sem Bakhuid. Amen. Ka jingi jong trai jingi Jesus Christ bad ga jingi jong blay lambat ga jing slog jong men sem Bakhuid kinon rengkat bad pi baro. Akan ka step ni pai kmat shoblay ni IT lade ni IT nagbanta ki kam ki jam ki bangin selek menta ke Sngi ai kat ke bangi lek menta ke Sngi ngilek namar bangi e jotrai kat ke bangi lek menta ke Sngi ni pen kan mau yalade bangi lek na ke benta banra ke buram yotrai ngitip bangi mla ban lek ikine baro da ke boy ke bor da ke jing nang ke jing start ke jing simpang ke jungi henry ngidon kam kajungi kajung utrai ngidon kam kabor kajung utrai der mata kadau to ken ko hanmen ko para telitelan ngi IT lade hakichat kading phna jung kres kerpange ko hanmen ko para to ken menta ngin pai khmat shautrai bat ngin kubur yalade bangi long kinong pop lengba kajing kubur kajungi bangi long kinong pop hakmat jung trai to ken menta ngin penmap nag bentai kini balang baga jingmap ko jung trai ki pop ki jungi mangaban mapi we pai we ngilong ki tai ki brew ki bahak bat ki brew ba bidor ban pediang yu ha ka jing em ga jungi da ka jing kloi ban penbek yala ka chong ka jing em bat ban kan tai ka pop mentang ngin pai su trai lang baga jing duwai ga jungi nga phla how blay badan bor baro badapi ko hanmen ko para bang lale pop shibun dagi jing perkat dagi tin dagi kam dagi jing leklet dagi jing le palat jonga dagi jing le palat jonga dagi jing le palat bakraw jonga damar kata ngakarpad ya kamaria Bakhuid kabaya sa kate sati ya ka angel bat kirukut badapi ko hanmen ko para banduwai nagabanta jonga how try ublay jongi Ublay badan bor baro unis na yangi madalama bigi pop jungi unyalam yangi sha ka jing embom jukut. Amen. Kendrat ko blay isna yangi Try kendrat ko blay isna yangi Kristo mam Kristo rap kon Jangi penem yangi Try can rat go blaze na yangi Try can rat go blaze na yangi Kristo mam ko
kono penem jongi penem yangi dongin yaduai ngiduai nagbanta kain kesem jong I Paulus kadosau but I rilinda karbani nagbanta barok kikun kikti kichungki kerpang nagbanta I rilinda ba inang yo ya kijingkoi kijingkia kerpang ba mata idang suyo kenlung tengi duai ro nagbanta kijingkoi kijingkia jongi kenlung to ai ngi kerpat ko blei badan bor baro bamangi ki bala kre ya ki sngi krau paskha ngin la da gijing rap jung me ban im sngi yaki ha ka yat ka yeng bat ha ka jing im jongi daw trai jungi Jesus Christ u kon jung me u be im bat basun cha reng kat bat me ha ka jing long ka we jong ben sem Bakhuid u blei junom la junom amen. Kajing pulay nagikam jong ki apostol. Habangi lapoy harom, yaw Paulos la siya bansyong ngarwe, ringkat bat usipay ubalaap yau. Hadien lais ngi, ulakot lang yakirang bakju, kibadon hangta, bat enda kilaya kendok lang, ulaong haki. Ko para, wat langam shimle ay persya ekibrio jongi, ne yakidostor jong kikpa temen jongi, penban la IT no yanga na Jerusalem kum ukoy di hakikti jong ki Roman. Haba kila tokit yanga, kila kwa ban pelat no yanga, namarba omdon daw kabang nga dawa banyak. Henry, haba ki ju kila ujor, ngam ban se ban kerpat sya u kaisar. Watla ngam donay ban muduy persya ki jat ben riw la jong. Na kani kadaw, ngala kerpat banya kenduk bat pi, bat banya keren bat pi, namar kadai na kabenta kajingkermen upat Israel, balate yanga da uni ukinjri. Bat ula syong ars nem kenti, ha kata kajaka kaba ula shimwai, bat ula pediang sngobha, kat ya kibawan banya kenduk ya u. Ula yalap ya kahima ublay, bat ula hikai syapang utrai Jesus Christ, ha kabapau bat klem sya penwit. Kaktien jong utrai. Iso yaw. Sam kadwe nomor Dreuspa Prapula. Dreuspa Prapula. In right itu kita cut laisak. Love
si xiang u trai un ye lam ye pi xia ki jing si xia ba ro Hallelujah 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 Utrai don rain kat bat pi Ka jing pule na gospel Bakhuid kat kumu Yohanes ka borom hame ko try Hakata kapor u Petrus ulapai bat ulayoi bau tau senran yau ba u Jisu u bot yaki uta obasania hakasadem jung u hakajing kawai mit bat ulaong kotrai mano uta obaset kala yame habau Petrus ulayoi ulaong hau Jisu kotrai unepat kumno u Jisu la jubab lada ngakwa baun hadu bangandawan sale yapi pi tobut yanga kata gajing ong kalapriang keleng hapadeng kipara une usenran yap panban u Jisu syam ong ba yap Henry lada ngakwa baun hadu banganwan sale yapi une ude uta usenran ba ai saki ya kine ki but ubala tho ya kine ki but ngitep ba ka saki jung u ka long ka ba shisha te dang don bun ba ki wei pat ki ki ba Jisu ulale lada de ban tho ya ka wei pa ka wei na ki ngatharai ba ka pratehi kamla ngiam ya kita ki God ba ento ka gospel jong utrai ka jingiro yeme ku Chris ko hanmen ko para ha u Jesus Christ menta ka sngi ka dei ka sngi ka bakhadu jong kaayam Paskha la shai i rake ya kasngi Pentecost te hakane kasngi sachisen utrai lingba ka jingpule na ka gospel jong Yohanes kalanong ka baar puwei kalain ka baar po hadu arpusan upan kan mau yanga badepi ka jing don kam ban bud yaw trai bat ban le ya ka ka ba ngi dei ban le ha ka jing klem da nujor ka kam ka bangal dei ban le dalade bat ka kam ka ba kiwei ke dei ban le ka kam ka ba trai lapan kham ti nga dei ban le kata ngam dei ban tu klar lane ban perkhat na ka banta ka kam ka ba kiwei ki le kane ka ba ngi ka ba Jisu kwa yang i ban snuthu haba ulapha yang i ban le ban yalap ika gospel lane ban yai piteng ya ka commission ka ba mau lasdang ha kane ka prathei Ngiyos habau Petrus ukli syapang ta usanran ubau Jisu hadu kata syapang jung upat menong kumno u Jisu ong sale me perkhat ayu balai me khuslai naga banta jung me dei ban khuslai naga banta ga jume me dei ban bud yanga kane ka bau Jisu ukran shai ha u Petrus ngiyo ipat kisanran kibadon hangta kisnuthu bakla ya ka ba u Jisu ukran ha Petrus u Jisu umsha ya Petrus bamau un perkhat lane un khuslai bamau un nujor yala ka jong ka jing bat ka kam ka ba lapan khamti u bat uta weipat usanran lane bat ki weipat kisanran ko hanman ko para kane ka bangi de bansim menta kasngi bat kane ka de ka jingkhot ka jung Jisu yanga badapi kumbangi lapuson hakine kisngi utrai ulakhot yangi ban bud u bat utrai u nangkwa susu yangi ban pensisha ya kata ka jing it ka jingi u menen ngiyo ban ngiyos ngau u Jisu u kren ha
u Petrus daka bekali ya kato kejengkeli hadu laisin shisha meit yanga shisha meit yanga shisha Petrus meit yanga kane kejengkeli jong u Petrus kejengkeli jong Jisu ha Petrus kanang khot kanang wer ya Petrus banang ai kejeng eit kejeng u bat kumcuru yang abadepi ngitip ban ngilas ngutho ya kata kajing khot kajung Jisu kajing penkhamti kajung u yangi ya kata ka kam yalap ban lek keleng ban yalap di gospel ban khot ya kiwei ban wan show Jisu dei mata kadang Jisu manta kasngi kwa yangi bangin phaiden kwa yangi bangin pechawei kwa yangi bangin nujor bat kawei ka kam ka ba kiwei kile lane kawei ka kam ka ba Jisu penkhamti ki hanrei ngi don kam ban nang yai i jo Jisu nginang don kam ban penraham ya kata ka jeng i ke jeng u leng ba ki kam sakri jungi leng ba ki kam ke bangile man kasngi ka kam ka ba phile kumuk pa haying kata ka de ka kam ka ba utrai la pen kham ti yepi leng ba ka ne ka kam ka ba phishim ti haying kumuk pa phi pendap ya ka kam ram ga jung phi Pimdai banujor kakamram ka ba pitrei lane ka ba phile kumukpa baniyo nujor lane ban pej ya kakamram ka ba kmi ka le kakmi ka de ban le la ka jong kakamram namar kane ka de kakamram ka ba Jisu lepan khamti ka baleng ba kane ka kam ka ba maka kan pendep ya kata ka kam mission ban ya lap ya ka gospel ka jong trai bat kan mau ma phi ukpa kata ka ju ka kamram ka ba phile ka de kamram ka ba phi haban pendap ban ya lap ya ka gospel lada pitrei ha ka imlang ka selang lada pitrei ha ki office lada pitrei ha school lane la pitrei ha ki kam sorkar lada pitrei ha ki kam lengkha jung phi baro kita ki kam ki ba pitrei ki dei ki kam ki bau Jisu lepan kam ti yepi bat kan mau leng ba kane ka kerdan ka bapidan leng ba kane ka jingtrei ka bapidan leng ba kanu ka kam ka bapishim ti ha ka jing em ka jung pi kan mau babaro ki de kine ki e ki bapidan ha ka jing em ki de ki bau trai ul kam ti kam dei ka ba pipiyo nang no kam dei ka ba mangayo nang no kane ka kam jonga ka bangatrei kumu padar ha parish kum unong hika ya school lene kumutaw nong yalap yaktin nga jongblay kam nay ka bangayo nang no kam day ka bamangahi nga yo lechim nang no hanray utray ulapan kamti yang utray ulapan kamti yapi day matakadaw bonsin ngipat ngisngutu bakla ya kane ka jingsisha ka bautray ulakot yangi ngi hajaka bangin puson hakacaka bangin pendap ya kamram ka bautrai wala pata yangi ngi prasang bantu klar ya kam jong kiwei ngi prasang ban ya nujor ka kamram ka ba ngangale bat ka kamram ka ba kiwei kile ko hanmen ko para menta kesngi token ngin pensisha ngin pen urlang ngin pen pau perthai ya kata ka jing i ka jungi yotrai ya kata ka jing yai bud jungi yotrai kumbau trai ong ho Petrus budianga kata ka kamram ga jungpi le kat ka bangala ITP token ko hanmen ko para ngin pen pau ya kata ka jing bud ngin pen pau ya kata ka jing ej ngin pen pau ya kata ka jing sakri ga jungi ban ngin pen pau perthai ya ka kam ka bau trai ula pen kham te yangi ban ya lap ya gospel da ka bangile la ka jong ka kam klem da tuklar ya ki kam jong ki wei klem da nujor ya ka kam ka bangale bat ka kam ka ba ki wei ki le namar utrai ukwa yangi bangin long kisaki ki basisha lengba ka jing saki ka basisha ga jungi na ka banta ka boram ka jung trai na ka banta ka hima ka jung trai ka wanra ka jingkurku ha ka prathai baro ka wanra ka jingkla ha ka prathai baro ka wei bat kirpange ha ka jing em bamarwei junga bat jung pi ko hanmen ko para to ken ha gane kasngi ngipan ka jing ei ngipan ka jing kurku ngipan ka bor ka jung trai khnang ba manga mapi ngila ban le hak ban pendap pura ban pendap janai ya ka kamram ka bau trai ula ayengi ban bud ya u ban ya lap ya ka gospel ka jung u klam da pe ya ka kam jong ki wei an yoro yo Jesus Christ
trong những nghiên phá là cái trong cái chừng hết ngà hết hào lấy pa bên bờ bờ unong chào cái bên anh bật cái kinh đeo đào Jesus Christ con mà mar về chung u Balsa la ben hapo pintius pelatus la sana pnai u la ya balata biu la yar shik bayab ha kasngi ka bala la mi pat u la kiu sabnang u song shkumon nang jawan pat ban bishar gi em ka bayab nang ngei hau man sim bakhoj ha ka balang ka thalek bakhoj ha ka chung salok khoj ha ka chung ma be ki pop ha ka chung mi pat ka do Padha kecing imbam cekut. Amen. Berlai cepat rusak. Tuduai ko para baka jung knya junga ba jung pi kan long ba pedang huna kma do bleu pa badan bor baro na ke banta ke jung ro bat barom bat kerteng ke jung u ka jung man to yangi bat balang bu khu jung u baro ko wei to ai bao man sim ba khoj u ba wan hajan ko trai ngi kerpat un pen kre ya ke danu jungi na gabanta ki sakramen balong blay namar ma uhi ken udai kajing ma yaki po baro daw kris utrai jungi amen utrai udon rengkat bat pi to kantiu yalaki danot tongin ang utrai blay jungi da shang kalong basong hok bat ka badai ka ti jungi bat ka jingpen im yangi haki por baro ban yaro yame ko kan rat hanrei kam tam ha kan ka por ban yaro pendan buram susu yame naba yo kres kunong brot paskha jungi laknya namar da ka ba utrwa ya la ka jong kamet ulapan pura ya ga jing knya barem ha ga jing shisha jong ga ding phna da ka ba it ya la de ha kikti jong me bat na ka banta ka jing pan em jongi ulapan I ya la de ba long uleng do kaduan bat ukunlang brod jong ga jing knya damar kata haba la dap miar da ga jing kamen paskha ka prathai baro ka wei ka risa da gejeng yero yeme ki bor beneng ru bat ki kan ho nangel ki ruai lang ya gejeng ruai jong ka buram jong me bat ki yapan bena klem sange Bakhuid to try Bakhuid to make it by lembat patek ya da ka buram jong me Wayo
Wayo sana klem ku Wayo sana you play Junam Royu tabawan Maka kerteng utrai Neng bat petang kidap Dakaburam chong me Vayo sana shatrong Vayo sana klem kut Vayo sana yublay junam Dasha malong Bakhuid katrai katamay jong gajing khuid baro Namar kata ngi kerpat yame topan khuid pan kantang ya kine gajing terwa jongi da kabapa yaman sim jongme kum kamjer halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesu Christ hakapor baladi no yu badala kamon sngebha ula priang ya gajing sha shutom ula shim yokpu bad gabaingu yame ula kedia yu badalai hala kesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabanta jong pi Hakaju korkam enda lalayabam ulashim yakukuri badak baingu biang yame ulai hala kisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajutang batamai badbom jukut ya kaba enpanmi na kabanta jong pi bad na kabanta kibabun na kabanta gajung map ikipop tole yakane ban kan mau yanga kajimaya jong kajinge ya jong ko Jing mi pa chong me adu ba me yawan adu ba me yawan namar kata ngik bapan menta ya gajing ya par gajing mi pa chung u ngi terwa hame kotra yukpo jong gajing em bad ya kuri jong gajing pen em ngi dai ngu adam namar malanyeu yangi kibabet ban yang hakmat jong me bad ban chakri yame da kabas ngauret ngi karpat yame bangi kibayo banta hakamat bat kasna mukres ngilong kiba lapanyatli kawai daw man sim Bakhuid token mau kotrai ya kabalang jong me kabla priang hasatla kapertei bato penjana ya ka ha gajing ej rangkat bat upoblio ukpa Bakhuid jengi ubal bad marwen u bishop jengi kakan hun ki bishop bad baro ki lengdo token maulem ruya ki hanman ki para shenrang bad kantei ki balyathya da kabakermen ya gajing mi pat bad ya baro ki bal klatno ha gajing isne jong me to pediang ya ki sha gajing shai ka khmat jong me to isne yengi baro ngi karpat ya me barengkat bad kamaria thesati Bakhuid kakmi jong ublai ujesa Bakhuid ukurem jongka ki apostol Bakhuid bad baro krukhuid ki blapens ngabahaya me pateng la pateng ngilong babet banyo bantalam ha gajing embom jukut bad bengini ro bad pendon borom yame daw kun jong me u Jesu Christ dau lembat u badhau kan long hame blayuk pa badan bor ha gajing long kawe jong men sim Bakhuid baro ka boram bad gajing ro
Junam la junam. Amen. Kumbelah hukum yang ngi daw nong penem bat kumbel hikai ngi raktin belai ngi nod banong kok pa jungi ba hab neng kalong ke Bakhuid akarteng jungme kanwan kahima jungme kalong kamon jungme ha ke kendeu kumba hab neng to ai ngi menca ke jungbam jungi ke bahala ke Sngi batama yang ngi kerengkang jungi kumba ngi rugi ma bi ke beles new yang ngi badwa dialam yang ngi sha ke jung pansoy Henry depan lajang ngi na kebas new. To pen lajang ngi kerpat ko try na gejing snew baro. Ha gejing sebon jong me. To ai jing suk jing sanya kisngi jungi. Kenang ba da gejing rap gejing isne jome ngin laj barabor na kepop. Bangin yo jing yada na gejing jenjar baro. Kat ba ngi dengap kmelenti ya gejing kerman Bakhuid bat gejing wan pat jong nong penem jungi O Jesus Christ. Kalong ke hima, kajong me kabor berkaburam, junam la junam. Kotrai Jesus Christ me belong haki apostol jong me, kajing suk ngai api, kajing suk junga, ngai api, wat pe yaki pop jongi. Henry yaki jinge jong kabalang jong me, bada kajing sebon jong me, to aya kaya kajing suk bat kajing atali kawai. Kat kum kamon jong me, mame ubi merbasan syar, junam la junam, amen. Kajing suku turai kedan barabor, rengkat bat pi, ong ini terwa ya kada kajing suk iwe ha iwe pat, kajing suk bat pi, kajing suk bat pi. Hakmi ukun lang brod jong oblay, hakmi ubakid no yakipop jong kapratay. Suk yangi bala shakot shakan ege jong kawai jong ukun lang brod. Manrung apo kaying kachunga, hanray syuong dan naktin kamansin junga kan sakya ay. Kamabat kasnam Chris kan rebat kan yalamingi sya kajong imbam cukut. Amen.
Command us now, Chris. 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 ai ka jing sngu ai ka jing ro ai ka jing khublei ai ka boram kanam yautrai ublei ubalari bala sumar utrai ublei bala pendap bala pendiang ubala pej bala khmi yang I man la ka sngi adu kana ka klip mat utrai ule ki kamba ki kamsan na ka banta jungi den matakadau kerpangai ha kana klemat ka bangi la yalong ka wei rengkat batu leng ba ka jing pediang jungi ya u ha ka eucharist Bakhuid ai ba kana ka jing yalong ka wei jungi badu jisu ko han men ko para kanang pen khlan yangi kanang ai bor yangi bangi nang la su ban pendep ya kata ka kamram ban yalap I ka gospel ka jong trai kat chaka ka bangi lek ban ai ya kata khubor ka babha kat ya kita gibreu ki bangi kendu ha kajeng im kajengi baman la kasngi kerpange ha kana kasngi bangi penlai jumut kan hala ka jong ka kamram ka bangi le lane ka bangi trei klem da nujor klem da pej klem da penram klem da nyeu ya ka kam ka baki wei ki le ko han men ko para
nginang pan ka jing kurku ka jong trai na ka banta jung I wei pai wei kham tam e la shai bangi rakhe ya kasngi pentakas ai bo trai unang pan slek yangi da ka bor jong men sim Bakhuid unang pan khlan yangi balang ba ka jing dan rangkat ka jing lang ba ka jing ai ka jing yangi ya men sim Bakhuid ginang la su ban le ya kana ka kamba ka kamsan ka kam ka bakerpang ka bangilayo ban yalap ya gospel ka jing ko han men ko para ni wan rak maru trai na ka banta ka jing tmu jung ibaro ka jing don kam jung ibaro bar kum juru na ka banta ka prathei kam tam na ka banta ka jing suk jong ka prathei bat ka jing kala ka bamut jong kinong pop ban ni wan raru hakmar jong trai baro gi bapang ka basitam bakin yo ya kata ka bor jong ka jing kot ka jing khia lengba ka jing pensle jong trai ko han men ko parada ko we ka so jong ka jing ngai bat ka jing kermen to ken ngeduai ya kana ka jing duai jong usnam jubilee arpus ajar arpusan ko pa bahabeneng to ai ba ka jing ngai ka ba mel ai hangi hau kun jong meu Jesus Christ wa han men jungi bat ka thele ding jong ka jing bon kan kelang ha ka danot jungi dau men sem Bakhuid kan kersiu biang hangi ya ka jing kermen bala kerku na ka benta ka jingwan ka hima jung me to ai ba ka jing jung me kan keladur yangi sha ka nong lur langka bom ju song tat ban bet ya ki sembai jong ka gospel to ai ba ki to ki sembai kan pen keladur na sapo ya ka jaj ben rew bat ka prathei mariang baro ka wei ha ka jing kmelenti batikana ya ke beneng batamai bat ke prathei batamai haba da ki bo jong baman laweng no kaburam jong me kan tan shan chunam to a ba ka jong jong ke jubilee kan kersu biang hangi ki pilgrim jong ke jing kermen ya ke jong angnut ya ke tia jong kan sha beneng ai ba ka ta ke chu ke jing kan pan sapriang ya ke jing kemen bat ke jing suk jong nong suspa jongi hasatla ke prathei Shame ko ble jungi bakar ko junam kan long ko boram ba jungi ro junam amen ko pa jungi ba habneng kalong ko Bakhuid ya karteng jung me kan wan kai ma jung me kalong ko mon jung me ha ka kandeu kum ba habneng tai ngi menta ka jung bam jungi ba hala ka sngi ba tama bi ngi karangkang jungi kum ba ngi rogi ma bi ke beles neu yangi badwa dia lam yangi sa ka jung pansai kan red pelagi ini nak basnu amen kublai komaria utrai dan batpa bala kerkuya pa na padeng kentei bala kerkuya so ka po jong pa Jesu komaria Bakhuid yakni jong blai kedua nak benta jeng kenong pop menta pada kapor ke jingyap ke jingi amen kaburam hau pa pada kon pada mensem Bakhuid kumba kelalong keba menengkong kumju menta pada barabo jenom la jenom amen tongin ya duwai ha ke jingi snei jong me ko trai to skor ya ke jing kerpat jongi knang ba kumba layalam no yangi naki ki barem sha ki sakramen batmai kumta endang ila ino ya ki ki barem entau thamai yangi ha ke jing Khoid kadanut dau kris utrai jongi utrai don rengkat bat pi ublai badan bor baro unkurku yapi ukpa badukun badaman sem Bakhuid amen kilesuk id batsakri utrai dagijing em babaha jong pi ngis ngangu nyablai nabar sispa lah sispa lah Hallelujah, hallelujah, Jesus Christ, oh, hallelujah, hallelujah, Jesus Christ, oh, Jesus, oh,
siêu cuối. Junam la junam, amen. Em nhớ rồi trai Jesus Christ. Junam la junam, amen.